Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Shillong kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number. Ka Mizoram Board of School Education Pat kalapan panay ka result jangka higher secondary school living certificate haba phai ka result jangka science stream haka board exam jangka Mizoram gabawan haka kerdan peningkong kedai ka khun jang upa Kershan Bor Shangpliang ka Cynthia Lalu Pui Shangpliang ka khna jangka St Paul's High Secondary School Aizol ka Cynthia kalayo South Spa nyo marks na ka Sun Spa ka badai ka full marks kidan Hajar Nyo Spa kandai prangot ikhna kibaya khun ya ka exam mentau snam na ka science stream ka Cynthia Lalu Pui Shangpliang ka dairu ka khna ka babat kerdan ka baningkong ha ka matric jong ka Mizoram Board of School Education House nam Hajar pulai Ngilayo panyakaran bat ka Cynthia ling ba kikor internet bat kalaya thu hangi ban nadu kapor ba ka hele ya ka kelas 10 hadu menta ba ka long topper ha ka kelas 12 ru ka ju pulut por kumbah nriu hadu prak entah chisngi ban pulikon kani ka khna ka don jing thmu ban petang ya ka jing puli jongka ha ka medical science Ngilayo ru panyakaran mu kpa jongka uba Kershan Bor Shangpliang uba sa halum kshat mo prem hanrai menta ubla shong na sa no hanong ba Aizol jong ka jela Mizoram Uba Shangpliang lopen pa wajing sung komen baka khun kawan haka kerdan bah khmat bat lo ya thu hangi ba menchwa uhenmen jo ka Cynthia ru wan haka kerdan ka bah khmat haka kelas 10 bat kumju ru haka kelas 12 bat menta gilo beteng ki jing puli jongki haka kerdan bakham hajrong ka bakham sung tanat kalong ba watla ka kemi jongki khun jo uba Shangpliang ka dei ka mizo handai ki khun jong upat ki ju ya keran baik ba pa da ka ktien khasi handai bat ka kemi pat ki keran da ka ktien mizo kalong ke jing sarong yangi si bantip banyo ya kani ka khubor ka babha ba ki khna kasi ki basa ha Mizoram pidai siteng makana ro nrei ba pisa ha Mizoram pidang kren kasi tiak bat ha ka wei galiang pada piyo ban poi ha ki kerdan ka bahalor ha kani ka exam MBSE kai ka ba pidai don man ong First do ngi I know you play bala I kane result babha nen nga I know you makinekila pin pedya nga for mga record makila guide ya nga nen oh isa Pi yo jing hikai na ipa jong pi bapin ipa bat imei bapin beteng ya gani ka bapin continue la ni bapin yale bapin yakun ya gani ka exam yo jing pin hikai lam kum dere ba pinhikaya ki ba krekot pare ki guide yang akin ba krekot te ki pinhikay ki teachers haki school kalong kumta kalong kumnu kani ka exam HSSLC ka ba pia kun man hakani par fi job ha namanta ka jong pi kalong ka ba kamsuka te phi ong ba ki no hikai ki layarap hai phi hakani kaliang kumno phi bati ya kapor jong phi kanno por phi pelut ba phin kre na banta kani ka exam but phi don por na em ban ba phin pen refresh yala de he said yeah like school one point siya yang shim online class 4 hours kumta then daladep kata Yeah, bamja then shadow min mid nga said crackpot said pin refresh pa said smart jungwai said kulik ikot said let painting ke AKM ya kita said pin refresh
Oh, pi refresh la de kum ta mo fi sung tanat ba ka painting. So kena painting then ngasih read book stories Hoi. Menta ba pi la dap ya kani exam pi ka jing tmu jong pi sya ke kelas sya ke pinlet sya ka lan ayu haka next ka jing pule jong pi. Nila kaya I can need exam dangi yo ka college ngamud banled medical line pule doktor. Pinlet pule doktor. Kendiat ini pai din biang sepang kani ka jing le exam jong pi kumno pi pen kre nam ta kani exam. How many hours? Say 6 to 8 hours kumta. Pidan kanungut si para sentia. Sangut si para ngadai kaddo. Oh. Ki men jong pi ru ngi yo sngo ba ki laju pas pat ki poi ha ki kerdan ba ha jrong. Halor. Ha gini ki exam ki yo top 10 ro. Dai. Ka himenjo nga ba 2020 la yo topper ha HSLC. Then ha 2022 la yo biang topper ha HSSLC Science. Menta dan ha IIT. Pule computer science. Sakawai ki jing keli ngadon na menta jong pi. Kalong ba ka jing tre shitom jong pi bat pilayo menta ban kek yo new so jong ka jing job. Kai ka khubor ko bapidan man ong pat shakiwai ki khna samla ki ban dang yale ya kani ka exam HSSLC new snam ban wan. Kumno pin ai men sim ya ki bakin yale bakin pule bakin yakun ya kani ka exam. Mas ban shitom ban krekot ba ban krekot bon then ban bu khamat do ya ublay first day yakata man bu khamat do ya ublay ba they then ban ayo yaki kmek pa ban obe yaki kmek pa ta man snap yaki kmek pa ban ayo snap yaki nung pinhikay ki teachers ro then sa krekot bhala dia pet ba then kita One good English. and kun the English kandiat ka lele Kam lele to kran dak English. keep God first always know that He is everything because kumbala verse 7 but 8 long not the one who plants nor the one who waters is anything but God who makes things grow is everything nakadaw they ban bubet kublay hakmat then friends you will not regret it because God has promises to those who obey their parents. So trusting in Him, you should obey and work hard, study hard. Kumta sa lebha. To sentia shwa bangin penkut ya kani kejing ya kran jungi ngakwa ban ai kejing kitbok kiru yang ipi ban ai kublay ipi kenang ba kejing yale jong pi nang ni sakmat rukan nang long ka bakhamen re ba pinang yaila bat ba pin kenjo shisha ya kata ka thong jong pi bat ba pin long doktor ba pin long he long hai ka din apun dai mentang ngakwa ban kram ipa jong pi to kublay ba kersen bor kublay sibun na menta ka por ka jong pi kanno galong ka jing song tanat bat ka jing song sorong ba ki khon khasi jongi ki ba shong ba sa shakawai bat ka jela ki ba pule shakawai bat ka jela hakawai ka htien ro unre ki dang nang dang tip ya ka htien trai la jong bat kham tam lai khon jong pi sentia ila kenjo shakani ka thong ba ila pass ya ka examine HSSLC kai ka ba pidon manong Ngai ngo iblay bana jrong. Begi jigre bajo ndrai de bana jrong bale. Ngai ngo nukong do iblay
Dia segi nong hikai do kan hang ni ha Saint Paul Elite School ha Saint Paul. Hoi. Dia kini nong hikai ada di school ke belum dedicated ba guys. Ki bai por bai ki kena kai student. Ti ka jing kum ukpa kum ka kimiru ngatrai pi kum ki kmi kpa pilayar durut bat pilayar kersan ya ki khon jo pi ba kin kenjo sakani ka thong mo. Oh, hoi kalau hi bukta nomor ba. Puro sikata long hadu arajar si Paulele tengah ngalek ngawan gay. Namari lok jongai tradition ni hikai ha college kan. Government Ziltirian College hikai mo. Te ngada ngatrai kam lo jong situ sia selong. Te kini kikun samut de langut kisenrang pi. Yang keren bagi teman de yang ada kisenrang te kilas nang nanda keren mengar kilas nang unum snap si ya kakimi. Yang ngaruk materi sini telemu pindawan no sini ini suya pam no tanda kamai jong ngaruk ngaperkat punta mang kasuya deh. Pangin imak gajing ilam jong benerjong hi kataro. Te na ino ki kam kontrak situ si Selong inda lawan buhay no sini senen kan. Bagersan pi barki khon pi akran naktin khasi. Ang akran naktin khasi ki ha muhiru oro samut ki akran naktin khasi. Di kimede akran da kamizo. Di tangba imat ki akran tangbanya pinala akran khambang jeliu kendiat ki long confusing namar ki lakam long lakam get use ki kamizo kan bani da khasi te. Ni lo kitip apa ikai ki abi ke di lo. Oh. Kalau ngapa sultanat bantip pada ba pidang bat ya keterai lajong bat pidang ya keren bat ki khon dak tin tenrai lajong. Bagersan khoblai sibon nam ta kapor jong pi. Nginyai na kapati CCTV ngia kitbok kerwang bagi khon jong pi ginang ya kiu shakmat ginang ya shakmat ginang kiu shaprang hagi jing pule bar hagi kam jam jong ki. Bar kumjuru ya pi bat ya ikme jong ki khon jong pi. Okey. Khoblai sibon ba. Khoblai sibon ni pi.